ngapediang ngobhaya pi syakaneka jingya seng kabakarpang jong kabalang lengba kaneka YouTube channel kaneka deka sengi kabakarpang revival Sunday kaba kibalang haselup kaneka ri kasi jantia jongi ki rakhe pat ki mane yo blay rei namar kaneka lockdown rei aingo pat yo blay bangin yo ban syakri lengba kane ka YouTube channel ka program hakane ka por ka longgin yo ya ka praise and worship ka jirwai penhemen sim hapok ka jalam jong iba Stewart Litan berhadin kata ngin yo ya ka jirwai ka bakerpang na imis Ivan Zaniswer bar ngin yo sayo sengau ya ka ketien ka jong ublay tongin pen kentang ya kane ka por ha ka jing duwai ublay ubau kapa jengi ubah beneng ngi aingu yame hakane kapor bangi yo yakane kalat ban syakri yame hakayeng ka bakentang ka jongme ngi duwai ko konrad amendon rengkat bat ngi lengba gani ka jing syakri ya lam na do bastang do bakut angin mat ya ka jing don ka jongme bat ka jing kerku ka jongme hakakerteng ka jong uji sungi duwai amen. Abatrai kikam jong minga berkat kadungada da jingling obakrau nga ikiklo nga snow jing riu berkat keleng saudong kabor jong mikapau mensim jong Ngau jingpa, ngau tiang kisemuding, nak ya rulu, nga iki tiki madan, ngas ngau rugi, jing bener basusi, mensim jonga, doya roya utrai, melong bakrau. Sim jonga toya roya utrai melong bakrau apa ublay lukun benut ban pa kalim ban shem panglun ngam la bentang jonga ubah usha uya ban pelai paryangan mensim jonga doya roya utrai melong bakrau mensim jonga doya roya utrai melong bakrau anda utrai unwan haping jing risa balet syai nang niang aun syau ya ganggu kaya rokan ya sawa ngan pendaru ublay ulong bakrau mensim jonga doya roya utrai melong bakrau mensim jonga
roi ke jing roi basispa arpun riu Ngân xiêm bức hôn đồ an Cả chính đô đô bên pra Bên bệt bên shaya lagi brio Nang krei xiêm bà pa Nang krei xiêm bà pa Nang krei xiêm bà pa Nang krei men xiêm bà pa Men xiêm bức hôn đồ an Men xiêm bức hôn đồ an Men xiêm bức hôn nạp đen Jing kula rimu play Ben ken doya Gibril Bana pakin pai no Men xiêm ba khôn doa Ben klan ka jing et lo Ka ding poneng ben me Jing snow ada tindu bendu Ben jem kidoru Ben jem kidoru Ben jem kidoru Ben jem kidoru Men sim bakotoan Men sim bakotoan Men sim bakotnapeng Jingkularim mublay Ben gendo ya Gibril Bana pakin pai no Men sim bakotoan Ben gendo ya Gibril Ya lam shiding pona Alan di bet podin mami Hari klabatuda Hari klabatuda Hari klabatuda Hari klabatuda Men sim bakotoan Men sim bakotoan Men sim bakotnapeng Jingkularim mublay Ben kendo ya Gibril Bana pakin pai no Men sim bakotoan Ben bawi Jesu Christ Nong penem ka berkay Utrai kipat ublay dan bot Usim ka jing ai Usim ka jing ai Usim ka jing ai Usim ka jing ai Men sim bakotoan Men sim bakotoan Men sim bakotnapeng Jingkularim mublay Ben kendo ya Gibril Bana pakin pai no Men sim bakotoan Irwai tu jirwai Ingi duai bau men sim bakut yang pendap ingi dak bor dak jing don renkan Bada kan bor men sim bakut un pendap ya jing im jungi Shimet yang kisem ke jungi Ngidon kam ya kabor jong men sim bakut bad ai bakan ngalong ke jing duai nak benta jungi shimet ki yang kisem kari bag jai bendri go jungi utrain pendap ya men sim bakut jong Men sim bakut kom kaparo doan yaranga Men sim bakut kom kaparo doan yaranga Men sim bakut kom kaparo doan yaranga Men sim bakut doan yaranga Pendam yang ada kapor Pendam dagang
mensimbahkan kum kaparo doan yarangan mensimbahkan kum kaparo doan yarangan mensimbahkan kum kaparo doan yarangan mensimbahkan doan yarangan pendam yang ada gabor pendam daga pendap da jing i jing sung jing men pendap yang ada kabur pendap da kaburan pendap da jing i jing sung Xem trai cùng má mê u bớt ngâu yang chính em chẳng biết trai mi là ai bắn bên em yang chính cù lar trong mi atrai kỳ bài anh nhẹ ta để tăng mi trai u bài lòng mau siang basket ya rap atrai bangin basket ya jikular jong mi ku try try me down da jing xiêm cho nghĩ đã kỳ chính ba là hăng nô nghìn chân trai cùng má mê u bớt ngâu ya chính em chẳng biết trai mi là ai bắn bên em ya chính cù lar trai kỳ bài anh nhẹ ta để tăng biết trai u bài lo u một siang basket ya rap atrai bangin basket ya jing kular jong mi ku try ngiap mi ya jing kular jong mi atrai da jing en ban poi shari pernai mi bên kre yang jing kular jong mi atrai kỳ bài anh nhẹ ta để tăng mi atrai u bài lo u một siang basket ya rap atrai bangin basket ya jing kular jong mi ku try ya rap atrai bangin basket ya jing kular jong mi ku try ya jing kular
para bangit bait kani kadai kesngi kaba kerpang kari Bible Sunday kabangi juyo ban rakhe haki balang hanrei namar kini ki ek kijing jia saudong jongi ngim shomlala ya kaban syakri yo ble hakayeng kaba kentang hanrengi aingu yo ble lengba kini ki lat ki core technology ngila pat ya kaban syakri yo lengba kini ki lat ki core technology kabenta nakaktin ke jong ble kaba labu kum ke jingya selok hakane kapor kalong pila ban syem na ka kitab ke jing penpau kalenong gabalai ke dekat kaba arpau bat ngan pule kiktien ki ba ong kumne hakmi ngayeng haga jing khang bat ngatit lada uno ru unyos ngau ya kaktien jonga bat un plit ya kata ke jing khang ngan wanrong hapo hau bat ngan ya khawai mit lem bat bat mau lem bat nga kini kidai ki benta ki bangakwa ya kaban bu kum ka jinga selok hapdeng jongi hakane kapor bat ka theme lane ka subject jong kani ka jingkren jonga hakane kapor kalong ka banga ai ya ka kumne ki kendon syaka jing penthamai pat ki kendon syaka jing penthamai pat bat nginya peit na kani ka khot Taktin ke jong blay ya ki kita ki kendon na kabenta ka jing penthamai pat yangi kabenta ka baningkong ka dei ani ka kendon ka baningkong sya ka jing penthamai ka dei ka jing long ten rai jongi kaktin ka jong blay ka ong hakmi ngayeng ha ka jing khang kata ka dei ka jing ong ka jong utrai hakmi ngayeng haka jingkang kabathau ba ukris udon syabar jong ka jing im jonga bat jong pi kabamut ru ya ka jing im kaba klem ukris bat kane kadai ka jinglong ten rai jonga bat jong pi ki para bangit bait kaktin ka jong blai ka pensisya ya kane ha ka city wall sikinong room kalong kabasan dekat kabapra habangi dang long kiba pop ukris ulayap ya pli yangi ki Ephesus lunong gaba ar khot khat ar ka ong kumne bamen kata pilalong klem ukris ki bamdon ka jingkermen bat ki ba klem ublei ha ka perthei kata ka de ka jinglong ten rai jonga bat jong pi ba ong kak tin ka jong blei ngilong kinong pop bat ngilong ki ba klem ukris bat ki bamdon ka jingkermen syusyu kane ka benta ya ka bangala pule kade ka benta ka bala tho syaka balang halau di kaya bat kane ka balang halau di kaya kade ka balang ka basyus ai ka balang ka ba kriat ruem shit ruem bat kade kabalang kabasulong normal bat habangi pet ya kene kabalang hakene kesngi ki jongi rukum ki banget ngilong kita ki kristan ki balong normal ki ba kriat ruem shit ruem ki ba syus ai hake jinglong kristan ki jongi ngim ya pher na kene kabalang halau dikaya bakata kade ka jinglong ten rai ka jongi kum kibreu bat syusyu kane ka balang laudikaya kalong ru ka balang ka basyusyania haga jingla lade kalong ka balang ka basyania haga do naba ka ong nga ka bariu bat ngalapen manspa ting amdon ka jingkerdu ru em ka balang laudikaya kalong ka balang ka basyania hakado ka basyania haga jingla ka jongka nasabar i kumbaka biang nadong syadong kalong ka barus pa hakado hanrei kalong pat ka baduk haga jinglong mensim nasapo jongka kadon ka jing teli ka jing suda
nama kata utrai umaham ya kene kabalang uong kumne bat pham tip bapa long kata kabalanot khop bat kabajenjar sat bat kabaduk kata kade ke jinglong jong kene kabalang kabaduk haga jinglong mensim ke jongka ngiken mau ya Nicodemus ubreu uba dei ufarisi uba dei uruniam hanre utrai habole syam bat utrai ongko Nicodemus dei ban kapat yame daka bat dau mensim jong ublai ki para bangi beit hagini kisngi ki bangi im mamentaru ngiyo i bakani ka jing start ke jong ubreu kalakiu hadu kata-kata bat ke jing dap biang ke jong ubreu hagi liang baro hanrei hakawe pat kaliang ngiyo i bakadon ke jing kerdu kadon ke jing suda kadon ke jing duk ha ke jing long mensimpat hagini kisngi ngi kerdu ya kinong yalap hagini kisngi kejongi ngi kerdo ya kiriu duai ngi kerdo ya kinong itu pau bat bon nangi ki banget ngilong kita ki kristan ki bakan jado namar kata bon sing yo i bagi ki bakan jado ki jingle jong kado ki pau haga jing em ke jongi kita ki jingle jong kado ka jing isi ka jing asyun ka jing abisni ki pau haga jing em jongi amju kam yo isu ya ki so jong mensim ki balang uso jong ka jing it uso jong ka jing lesbon ka jing lebha amju kam yo isu haki banget akadi kesngi balai ki para banget bait kadau kalong namar bau kris udang don syabar jong ka jing em ka jongi bat ngidang long hakata ka jing long barim jong ka pop kakendon kaba arpat kadei kajing it ublei namar kajing it kajong wat hap deng kata kajing long pop kajongi wat hap deng kata kajing im kaba klem jing kermen kajongi hanre ublei ula shim ya ka inisiatif ya ka ban wan syangi da ka bau ong hak mi ngayeng haka jing kang bat ngatit kane ka jing ong ka jong trai ngatit hang ne ka thau ya kata ka jing it ka jong ublai ya nga bat ya pi ka thau ya kata ka jing sneng it ka jong trai bat ka khot ka bakat kendai ka pensisya ya kata ka ong kumde kat ya ki banga it ngasneng bat ngasempat syushu apostol Paul seki Hebrew kunong ka bakat ar ka khot kabasan hadu nyau ong kumne ko kun jonga wat nyau sting ya ka jing sneng sempat na utrai lemne wat ngau telot ngai langai habada sneng ya medau namar ya bau utrai u it u sneng bat u sempat ya kun baro ya bau pediang dei nak menta ka jing pen bha ba piesha ublei ule ya pi kum ki kun namar uno utau kun ya bau kpa jong jus neng sempat ki para bangit bait bat ki lok ki jor ki jing ki jing tenjuk ki bangi ya kendu ki dei ka jing sneng it ka jing utrai yangi blai utenjuk yangi lengbaga jing pang ka jing sitom blai utenjuk yangi lengbaga jing duk ka jing kerdo hot wat ya ka jing klat no ki ba it ki ba thon ki jongi bat kene ka klam COVID-19 ka bangi ya kendu hakini kisngi ka balong ka jing kendu ka ba krau ka ba ubriu ya kendu ka jing keli kalong balai ba ublei utenju yangi balai ba ublei usha yakini ki ke baro banja ka jubab kalong ki para bangi bait ka kum kaktin ka jong ublei utenju yangi kadau kolong ban penyo hangi ya ka jinglong mensim ka bakrau ublei utenju yangi nakabanta ban penyo hangi ya ka jinglong mensim ka bakrau namar kata hakat ka bakat prau ong kumne
ngapen ibu hapa bapan tit nanga yakak siar bala perang hagading bapan dayo manspa kabalang halu dikaya kalong kabalang kabaduk hakajing long mensim handrai ka jing tenju kin penyo haka ya ka jing riuspa ba kenja mensim ki jing ki jing tenju ki para bangi bait ki long penban kaspa ba ya ka mensim jong ngabat jong pi kahana ka riu kentei ka ba syem lanot ka ba syem jenjar penban kita ki jing jenjar ki jing sitom jong ka ki long penban ki ba pen riuspa ya ka jing long mensim jong ka kabalang kabanengkong kalalong kabalang kabariuspa haga jinglong mensim day namar kalahaban yat ya ka ya ka ding ya ka jingsha pen sitom hagini ki por ki balalet no kisni ki por ki balalet no mangi kum ki banget hakani ka rilum kasi janti ajongi ngilaim hakasuk kasan ngilaim hakapahu pahan namar kata ke babun na pedeng jongi ngi ken sting no ya ka jinget ke jongi ngi ken sting no ya ka jingade ke jongi bat utrai ngila shim ya ki ek baro tang ke jing pendep rukam haga jingade ba ka jing syakri yo blai hanre menta ka de ka por jong ka jing tenjo kini ki de ki sngi ki bawan ya ka ban tenjo ya nga bat japi namar ba u blai ukwa ya ka ban penio hangi ya ka jinglong mensim ka bakrau ngakan mau yo we urang ba ubangan kendo habai keren syapang kene ka klam bat kene ka jing ka bangi ya kendo akini kesngi uong bang yo I bakane ka jing wan jong kene ka klam ka jing wan jong kene ka jing pang kala pelong ya ki babun ki rempeying kristan ban pelong ya ki jing seng duai hagi jing ki sem ki jong ki uang ya I bakadon ka jing bha haga jing wan jong kane ka jing pang ki para bangi beit ki jing tenjo ki jing ki bangi ya kendo ki long penban ka spapa ya ka ban penrus pa ya ka jing long mensim ka jongi nang taru ublei utenjo yangi ban penyo hangi ya ka jing long khut haga khot ka bakat pra utrai wong bad ya ki jain kup bali bapan yo kup yalade bad bakam pau kata ka jing le rain ka jing long khut jong pha kine ki kentien ke bau trai ula keren ki thau syapang ka jing long khut bat ka jing themu ka jong ublei ya ka balang ka de bakan long ka bakhut kata ka de ka jing themu ka jong ublei bat ka balang ka banengkong ka long kumta ka long ka balang ka bakhut hanre ka banang yat ki por ka jing long khut ka nang du ha ka balang haki bangit bat ngila kala kum kata ka melu ka baklem jing matsyu namar kata ublei utenju yangi hakene kesngi ban wan ra biang ya ka jinglong khut hangi ki banget ki khon ki jong ublei bat chushu ublei utenju ru yangi ban pli ya ki khmat bakan jaman sim jongi uong kumne utrai uong kumne ka khot ka bakat pra bat ya ka jing sle khmat ban kelan ya ki khmat jong pha bapan yo I ki para bangi beit ki jing tenju penban ki long ya ka ban pli ya ki khmat bakan jaman sim jongi akan mau ya ka we ka jing jia syapang uwe u khon samla ubalayat bat ka perthei hakata ka jing sngo krau jong u hakata ka jing sarong ka baudan ula im klem ublei klem perwa haka jing im ka jong u hanre kalon ka por ka bolai kendu ya ka accident kat baudang syong haka bat kata ka jing accident jong u kalapen ken ya ka kejat jong u bat hadin baula yeng nang ta haka we ne ka jing plasya mensim jong u la ong kumne uang ngam syem la perkhat bau blei udang it yanga habang la de ban yap hanre blei ula it yanga kata
ki para bangit beit kaning yo i baka jingten jo kapli yaki khmat jong neu samla ban yo i yaka jing it ka jong blai ka kendon ka balai syaka jing pen thmai ka dei ka jing kala bamut ka kendon ka balai ka dei ka jing kala bamut utrai ong lada uno ru unyo sngo yaka tin jonga bat un pli yaka ka jing khang lada uno ru unyo sngo yaka tin jonga bat un pli yaka ka jing khang kine ki kentin hang ne ki thau yaka respon ka jongi ka thau yaka jubab ka jongi u blei haba utit u sneng it yangi u ap khmi ru yangi yaka jing phai kelyang jongi kabamut hi ba u blei u kwa yangi bangin kela kabamut bat kata hi ka dei ka jing thmu jong ka jing sneng sempat ka jong utrai kalong ya kaban walam yangi syaka jing kela kabamut kad khot ka bakat dai kat khandai ka ong kat yaki banga it nga sneng bat nga sempat tu sngo shirhem nama kata bat tu kela bamut ki para bangit beit bun sin nge i balang bagi jing balang bagi jing tenju kaba pelong yaki briu yakaban pai show blay ukun sarong auria ubalayat bat ka perthei ubalayat yaki jing snobha jo ka perthei hanrei habole kendu yaka kim kat jong ka jing em kane kala pelong yu baun pai shlau pa kasnong ninebe kaba lale yaka jing sniu hakmat jong blay hanrei habaka jing bishar ka jong blay kalawan baka jing maham ka jong blay kalawan kala pelong yaki nong ninebe yakaban kalabamut yakaban pai show blay ki para bangit beit kilok ki jor hagabakum kane kapor ka bangi im ki por jong ka jing kapor jong ka jing janjar ka ka ba kak tin ka jong blay ka dan ban kren ha kane kapor nge i hapdeng kini ka jing shem ki jong i kum ki breu u blay u kwa bangin pai shau u blay u kwa bangin pai shau dalaka donut baro bangin kela ka bamut na kijing bamhok na kijing baman jongi baro u hosaya hakal nong ka ban riu dekat ka ban kong wong kumne ale yangin ya pai shau trai namar ulatar te un pen khia yangi ula syok bat un sop spine yangi ka kitab Amos san riu ka ong tawat yo trai te pin im kine ki dikhot na kak tin ka jong blay ki khot syaka jing kala ka bamut bat kani ka por ka banginya kendu ru ki para bangi beit kade ka por ka bangin yit yelade bangin eksamin ya kala ka jong ka jing im ka jongi yo don ka no ka bangi ngile bakla yo blay utrai nong pen im jongi unor wai sam ong to yit yanga ablay bato tip yaga donut jonga to tenju yanga bato tip yaki jingmut jonga bato khmi laka don hanga kalenti beman bato yalam yanga hakalenti bam jekut sam jispak lai pukundai kot kaba arpulai arpusau ki para bangit beit habangi ngi kelabamut habangi ngi pai show blay dalaka donut baro kai kabami nangta habangi nang yakaban pai show blay habangi nang yakaban kelabamut kabami nangta kade kajing pentemai yangi kandon kajing pentemai ya kita kibawan da kajing kela kabamut kabashisha utrai wong te uno ba pli ya kata ka jingkhang ngan wan rung hapo hau ngan wan rung hapo hau ong utrai kabamut ba ukris undon hapo jongi baraba udon hapo kajing im jongi kan long kabakela kajing im jongi kan long kabala thau thmai pat
kata ki para bengi beit habangi ngi kelabamut habangi pai so blay u blay un pen thmai ya ka jing im ka jongi ar korin san kan nyau ka ong kumne kum taladau ru udon hau kris ulong ujing tau batmai ki ru ki barim ki ladu no hakmi ki baro ki la jalong ki batmai ki para bengi beit ka jing thau thmai kan wan ha ka jing im jonga bat jong pi ka jing pen thmai kan wan habangi ngi pai so blay ngi kelabamut nalaga do nut jongi baro bat hoot habau kris udon hapo jongi ka don ro ka jing ya selok leni kata ka fellowship habau kris udon hapo jonga bat jong pi ka don ka jing ya selok ka don ka fellowship o kan no kan long ka bathiang banyak selok bat utrai habau wan hapo jonga bat jong pi bat uong utrai uong kumne bat ngan ya khawai mit lem bat u bat mau lem bat nga o kaniki benta ki kren chapang ka jinga selok bat hooi ka don ru ka jing kemen ka bakrau kan don ka jing kemen ka bakrau hakita ki bo kris udon hapo jongki kane ka de ka revival ka bakrau ka banjia haka jing im jonga bat jongpi ki param ngi beit habangi wan show blay amdon jing amdon jing jenjar kaban pendu ya ka jing kemen jonga bat jongpi u Meshak u Shadrach bot Abednego hapo kalawar ding kile shat kemen kile kemen de namar ka jing don ka jong utrai unong rwai ka jing rwai ka ba namba lais pa prapusau norwai shemen si mu ong kumne jing suk janai banya selok komen sudah hakamon tang bamenya yeng rengkat barok hangta ngaladon kamwan ngausi junom habadon mame hapo lawarding ka jenjar lelei ladarung mame shem ka jing penhon jing jamnot bat jing sobon lakame jing i jong me ka penthiang barok pan ki para bangi beit ngi i yakine ki kendon syaka jing penthmai yangi kine ki de ki kendon ki bangi i ki badon kam na kamentaban penthmai yangi bangi i bhagaban engkong ngidon hakata ka jinglong tenrai ka jongi hakata ka jinglong balado jingkermen ka jongi maka kendon ka baar ngi i ka jing it ka jong blai ha ka bola wan ban jingo yangi ulawan yakaban sneng yangi bat ka jing khot yangi kalong syaka jing kela ka bamut barabangi kela bamut nadu ka donut ka jongi blai udon yakaban penthmai yangi ai bo blai un kerku yangi langba ka ne ka revival Sunday bangin yo mat ya ka jing penthmai ka jong blai syasisen ha ka jing im jongi u blai nam ta ka buram jong u amen tungnya duai ngi ai ngu ya me au blai ha ka ne ka por bangin yo ka tien ka jong me ka ba pen ken mau yangi atrai Jesu kan rat ko pa ba me yeng ha ka jing khang ka do not jongi bat me tit atrai ko pa badangi pli ko kan rat ka do not jongi me ongan wan ya ka ban sa apo bagan pelong ya ka jing khawai ka ba krau ya rap yangi ke bayo i ba ke bayo sngo ya ka tien jo me ka ne ka por mangin pli la ka jong ki do not ki jongi mangin ai jakaya me atrai ko pa bakum tangin yo i ya ka jing thempen themai ka jong man sem jong me ha ka jing em ka jongi kan rat ko pa ngi em ha kisngi ki ba kisngi ki bangi i kendo ya kini ki jing ki ba krau ko nat ko pa an rai ha kum kini ki por ko nat ko pa ai begini ki jing jia barok ki bangin ya kendo kinam long ki ban pen diao ki pen nok man sem yangi an rai kin long pen ban ki ban pen klan ya ki jing long man sem jangi kin long pen ban atrai ki ban pelong ni bangin wat ya me dala ka do not baro bakum ta atrai sa sin ngin yo ya ki jing pen thamai ha ki do not ki ban sem jangi trai pen thamai kan rat yangi we pe we pen thamai ya ka we pa ka we kan pe ing stan na po jang ka balang manginang la kum ta atrai ban syakriya me manginang la kum ta ban pendon buram ya me mungkin
hagis ngi ki po barok jong ka jing im ka jong i tos ngau yi ka jing duai ka jong i hagak ka deng uji sungi duai amen hagani ka por nga khot biang yi ba sti wat litan ba in yalam yi hagak jing duai pen ram ben sim Donu jong nalaka dongin temple jong mi ai kan long habohan ni kut cry Jesus hadoba jukut doshon Selong tang shipor ban peshame hajar sin kalong kam kordor yaki jing so papam ne nganai baro tang Shong ha jing dong atowan jing shai gasi ha ga jing shai men sim tong ngakas ngohun ha ga jing shai men sim jong ngagas ngohun irwai tu jirwai basan spa pra khundai atrai pha revival wat ai kanikan long jing duai hakani ka revival sunday bakum ka balang yo ban ya rakhi ban ngin kanikan long jing duai nakam ta jongi wei pi wei train pha yo man sim ba khu si sen man pandap ye ka jing im jingi ki yeng ki sam jingi da ka jing dan ka do a tripod revival a tripod revival a tripod revival I can sang shwananga a tripod revival a tripod revival a tripod revival I can stang shwananga pen baptis yang atrai pen baptis yang atrai pen baptis yang atrai da gading mensim pen baptis yang atrai pen baptis yang atrai pen baptis yang atrai da gading mensim penhem hapo jonga penhem hapo jonga penhem hapo jonga da gading mensim penhem hapo jonga penhem hapo jonga penhem hapo jonga da gading mensim penim la kabala penim la kabala
imla kabalan ay kan stang shwananga ben imla kabalan ben imla kabalan ben imla kabalan ay kan stang shwananga ay borbangan yala ay borbangan yala ay borbangan yala ya kagerteng jong mi ay borbangan yala ay borbangan yala ay borbangan yala ya kagerteng jong mi a tripod revival a tripod revival a tripod revival ay kan stang shwananga a tripod revival a tripod revival a tripod revival ay kan stang shwananga tungin pen wai no ya kene ke jing shakri yang ni ha ba wai no to ai ba ke jing ai e ke ba biang ke jong trai no im Jesus Christ ke jing it ke jong ble ke pa lem ba ke jing selok ke jong mun sim ba khoi ai ba ke ni ki bo ni ki lai ho we ke ne esar kat ban ni lem ba ki runget ri khoi chi telop ke prathei man ta ba chi ki bam ju ko ro amen